ni Shen ping ide sha than nong kondong tena kata kadau ka neka kilat pintik ban play khamtam le na banta jo ki artist jungi barana ne kan thup na ru ki filmmaker sadu ki technicians ba fer ka kalat ba play ki kaduna ba tena kata kadau ka neka jing penlong jungi kumne ka neka workshop man ta singi kalong ban play lat play ki kum ka sinjam ko banungkong nakabanta jongki bakin smooth ho ba kanika jili kamdei ka ba khim re kadi ka ba khamya ba daga jungwan yarap jongi ba Melvin Mukim na kabanta bede batka acting ka jungwan yarap jongi ba Eliza bare hak bede batka direction bas writing kala yarap sibun kini ki participants jongi mata kasngi bat community banang ni sakmat nginang la susu ban perlong kum kini ki workshop kenang ba umdai tang ha shlong lane kini je Kaba long sort umdai wat ni seno kondong ngin la wan kio bede bakan ni kabanta film ko bangin supply no Shen nga thara ni la ban play no ha banai mi kani film ni la shoot la aslam re ni kidaw bum la Ksiar kala kham simpuar khandiat ban pendem tekane ka film ka deka film na po jong ka bantai films na shanisha thain jongi hi ba kerteng jong ni ka film ka deka ap